Kajing mamla ban pen urlong ya ki mat jing dawa ki balane la bon snam menta khamtam ha kabe dei bat ki mat ki bah khamat e bakenthop na kajing dawa inner line permit ILP kajing pen kan ria ya ki basong basa ha them yo maulang kajing dawa pen rong ya ka tien khasi ha ka khrenet ka bapra gariti senchar gari India kala pen long yo ba Roy Kuparsan ram u president ga hinyo trap youth council ban pen ram ya ka sarkar jilla Habakran sikilat pathai kubor hakan no pai sengi jonga santri kuno pra araja arpusan uba Roy Kuparsan ram ulaong baka sarkar ka ken mau yakini kimat jing dawa tang sisien sansnam hakapor bagi don kam yaki pait ba ulaong bakum ka seng karam hon ya ka jing le ka sarkar ka bakut tang haki jing kular henrai ki kampat kim ju urlong Nalor kata ulaong baka seng karam klat yaki mat jing dawa jongka batkan yai pen kan mau na kapor sakapor ya ka sarkar balada kim urlong kin simpat daki wei ki sien jam Nakaliang dong seng ho ngimla ban len ni kating jing sisa la deng ipet yaki mat ki bakongsan ki bakum ka jai merim ni kendo mo hakini ki pautuli ki snam kumil ngila ban ong hakini ki artli ki election la se nadu snam arja khat pra ngila awan sa snam arja arpulai la deng ipet yaki isu them meto kabla ja nadu snam arja khat pra arja khat khandai ka sarkar kala thaw ka komiti ban pet yak to kam kala pentep ba shen hila abu upor si benai ar benai lai benai sau benai syuag election arja ar pulai ngi bakal ajan poi ban ong ban wengno yakina to kajakan ringim simla yo i yau tau so ban ngi ba mentali te kala syu ja la kaja kata isu them to rekum ka seng ngim simla kelet yakini ki ban ngi so ban penram jor yakin ya ka sarkar ka chongi kabakan mau yaki mat bat iki jura ki bakta yangi kum kajat ban riu tang hakapor bagi don kam yaki pat ba nong song kau mut batang hakapor sisin sansna bagi don kam yang iya kapor election ki ken mau ki mat ki jura ban wanra langilong ya ka ILP la ya kren ya ka isu ban itu ya tin khasi ha khnet bafra la kalong ka kamat bayde bat ka lum sarbi la kalong kamat bat kiwi ki mat ro ki bakta hi yangi kum ka jat ban rio ngai bagi ken mau yangi tang sisin sansnem ndre kum ka seng ngim klet ya kini ki mat bat kum ka seng ngin dang yai pen ken mau na kapor sa kapor bat ban sim ro ikila kelti la don kam ban pen ken mau la ne ban pen kendet ya ka sarkar dah kanu kuno kom ro ngi la don ki jing simpur khat ki bangi ke bangi ngi de ban le ki bangim don kam ban pen pau ba ndre kapor kan sabatai bat kasingi kan sabatai ba kumnu ngin pen ketek bat ngin pen kendet ya ka sarkar halor kini ki mat yo fer kum ka seng ngim hun kum bangi ong bangi ngi ka jingwan ga jong ngim ta kasingi kalong bangim ngim hun tang da ka jing kren ka sarkar abai dei bakalum sorbi ko mo pi ngila de ban ye kendo ye ki bor sarkar ngila de ban ajing tho show home minister badai pet yang ni ya ka kampo ye ke jala jongi badai ya ki deputy CM bakum ta ter hoi na kapor sa kapor ngi i ke jingkren ga jongki ko ong bangin le ngin sale hadu mentaru na kaliang jong DC office kidang pentep hi ngi na kapor sa kapor de ki jing tho ban ong ba kakam kal ayat kan sadon ka eviction process bakum ta ter andrei kum ka seng hi ngim dei ban klet ngila jule teng haus nem bala adab ngila le ke bangi dei ban le bala don kam le menta mensyang ngidang le tang da ki khot jong kaseng la dang ngidon kam le hagni kasien ko menta ko mo pi nginom sngap nginom le shoot tang mangi upai ba namar kani ke jingdon jong lum jong ki bri ki bisong pe ang lum sorbi kam khata tang ki khot jong kaseng khata ya wei po wei khot jong ka ben ri kham tam ki khun samla jong ka ben ri ta don kam ban khot le ki ba ngin sa khot kata kasni ba ai ba ka sarkar kan sim me karai ba kata ka jingle ko jongi ka de ko badai na ka de ko bakla ba ngibu ya kata khmat jong ka sarkar ba bo pai ba nong song jong ka jala hi baro ko we Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya